Sa season pat nga ay mo yo play ba mendagas ngi ngini petengbiang ngi ngini jingi kai kabayday bat kabanga ay kerteng ka jing sedang kabaday ngalapen ia ka jing sedang kabaday ha ka jing ya lenti ka jong kibriu ka jong play ba ha ka jing day bat kani ka jing shakri yo try kidan kibriu ki besdang na ki rukom ki boper and ray ngalapen syai kat bala hakini ka voice message ka bala ia ka jing sedang jong ki brio kidan ki sedang na ka jing kala ka bomut kidan ki sedang na ka basyuhyar pateng na ka ying sam na ki jing ja saudong but ki sedang hadin bagila syong tait na ki kam ki jam but nga kren ru ia ka jing sedang ha ka jing ya nanti baga kam ka jong play kidan ki sedang na ka jaka ka bam tip kimat il try but play continue ki suki jai kidan ki sedang na ka jaka ka bakila long pa fi kila long but kani kadai ka bakham khndia namar nda fi sedang na ka jaka ka bala long but fi klem tre rung shaka jing shikri jong jing long sunran fi poi bet shaka jaka ka ba long nong yalam marsin sedang klem de buat klem de shaikai ka ikumba ka klem de day namar ngayo iba what u Apostle Paul hadin bau kala ka bamut u hab banyat kumbakat tukan ni por ban buat yo Barnabas ban lek ban wat ia ka khamat ka jong try but ban yat kat tukan ni por haduk munda kalalong wa apostle te hakating snow tho janga ngan ong gawai kektian usenran ubashisha un kalalong ru unong yalam ubashisha Andrei usenran ubakhlem yaine unumlong ru unong yalam ubala ban yang shisha te mentagisngi ngakwa ngan hikai pat ia kawai ke jing hikai kabiyadai bat kani tangba ngakwa ngan krani gani kawai ke kentin kata kadai ke jing sedang ha ke jing shakri bat mensim bukoy fi ngapani gani ngaladap kren jibang mensim bukoy shibon handrai kani ka bang kren mentagisngi ang ne kadai ka jing sedang ha ka jing dai bat ka jing shakri kaba mensim bukoy utray na do sedang ngan pen fi ya ka jing im jong kini ki brio u Petras udai ka jing hikai ka bakraw ini but u baar u Apostle Paul kide ki nong hikai ha ka jing im jong ka jing ai dan ti jong ki nadu sedang ha ka jing dai bar men se mo khoi kan long ka jing men toy ka bakraw ini ha ka ni ka jing hikai ka banga ai men ta kisngi dengan ai ka ni ka jing kran ka ni ka par shapang ka ta ka jing sedang ha ka jing shakri ka ba dai bar men se mo khoi jong play fi da pipet ba yo Petras uyat baru jisu na do sedang kumbalais nam namau jisu da na kani ka protect kumbalais nam shiteng ang na lais nam pura u Petras ubot ulang senran ubabot yo jisu kamakhamat but da pipet bau Petras uyat baru jisu kumbalais nam tam uklempat yo apriang yo mense bekoy de jingem
Namaru Jisu rang dana ke pertai. Baru day mo uba yo yaw mensim ko. Uba dap daw mensim ko. But piyo iba uyalam shuay ki po laisnem. But naladap laisnem shiteng AA. O Jisu yap aga dingfna usyang aga pertai stang sapos ni. Baru kiyo na shine. Ukhat yo Petrus bat yeki apostle. Bakin up yeka jing teno yaw mensim ko. Hakatu ke kamera ka baneng. Baru daong finom let cheno on revin syanga Jerusalem. Tan adu dapin kop ipi da ka born bleng. Fika ni ka jing sedang jong ka jing snot ho jong Petrus. Ba minta u Jisu unang yalam jong ki u blay. Ula let na. Bat kadai ka por yaki bakin hap ban dan hapo jong ka jing yalam jong no. Tinreng dala let na u Jisu piyo iba u Petrus rangkat begitu ki sispa ar homat. Kimdan da ka waipat banle lamaru Jisu dan syo kikin mau ye jingkular ka jong Jisu ba unpa yo men sim ko haga jaka ka jong Jisu. Bat nga snongo yo blai ba u Petrus rangkat ki apostle rangkat begitu ki waipat ki badan lang. Marsen ki o Jisu no lum jong ki alim. U Petrus bat ki senran ki lech ka kamera ka baneng ki tuai bet adu ship hosni on the Bible. But haga sngi ka besan po hadien jong jingmi pat jong Jisu. Haga sngi ka besan po kamut haga sngi Pentecost. U mensi mekhoy u hiar haga kamera ka baneng. But ka Bible ka la pendap iki paro daw mensi mekhoy. But nang tu kesdang ke jingyai nanti ke jong Petrus baru mensi mekhoy. Fi ndapi puli ke jingim jong Petrus. Ter filap. Ba uniu brio nadu kutu kesngi ke change ke jingim jong. Aga por budan baru jisuru kala change usbon. Henry kidang don ki jinglong. Nama udang de unong bod usenran. Kidang don ki jinglong. Ki badang bakla sibon. Baru jisu ibet umpet ye kata. Nama utip banda ula no yo Petrus bat baula ayo mensi bekhoy. Ndalawan mensi bekhoy. Un change ke jingim jong Petrus. Un pen keladur. Bat kata kadai kaba ngiyo haga jingi day bat ka jing sedang jong ka jing shikri haga jingi day baru mensi mekhoy. Fi kidan ki brio kiba shikri yo blay. Ngabuk da kata ketien kiba msimbiang ka jing hikai daw mensi mekhoy. Lani ki kremtre hiru ban snotho ban priang mensi mekhoy. But don lay kibam de shim don kam hiru. Kiba shilit jing seng shi shikri kumto. Mdawat yaw mensi mekhoy ga jingim. Mdishimi ubulong ka bental ka bahajrong tam lani ka bahakmat tam haga jing shikri. But kim tre hiru ban skap lani ban priang yaw mensi mekhoy. Nagatagadaw haga jing snot ho jaga. Lada kat yaw Petrus but yaw baro ki apostle. Pada baro gitu ki bedan haga por ka bau Jisu ukiyo no lom jagi alip. Kibala yo jing hikai no try. Ki don kam baniat baru mensi mekhoy, ban don yo mensi mekhoy, ban priang yo mensi mekhoy. Nga perkat ya kani kumno ladangi mentapat ni syakri yo play klem o mensi mekhoy jo play. Ngim ju hikai ki jing sen. Ngim ju hikai ki priyo bakin priang. Kiba nget kiba pon kiba syakri yo play menta naduk inong yalam. Kambo ni ke bam Ukraine hiru yo mensi mekhoy. Bakim tip hiru we yo mensi mekhoy. Bakim mat hiru. Ya ke bor ke jong mensi mekhoy. But ngalaban ong. Baka dega jing sedang ban syakri play.
kababakla. Nama lada u Petras u syakri makna baru Jesus Christ. Lada umyo ban syakri pat ban umensi bukhoy ban sedang ban yat ban umensi bukhoy adin bu Jesus lo king lo shnek. Kajing long sen ran jong Petras kan poi syakabam mentoy. Kitu ki apostol kin poi syakabam long ay. Nama lada kikram dan umensi bukhoy kin le ayu. Nama video iba hadian ba u Jesus u ayo umensi bukhoy. Kapin kaladorio Petras nadu sedang uslur. Nama pindah pulih kam apostol lang ba ara do khat ba khat sao. O Petras sedang menyelap manikai ke ketian ke jawab lai. Ke change ke rukom keren kapin kelayu. Ke sedang nang ni. But kibriu ki kelaka bomot. Nang ta unut ban ongi kibriu rupa kidon kaman kelaka bomot ban penbaptis iki ban begini ok pediang yo mensi bukhot tapi pulih kam apostol lang ba ara khat lai binyo terter. But nda dia nang tobi yu i u Petras ule kau ikam. Baru Yanis kipin kia itu beliau diko. But dia nang tobi yu i ke jing elap kan nang krau tu gilet ke jing duai. Tapi puli kia baru mensi mukoi. Tapi puli susu ndepoi apa ke kam ke apostol nang besan. Fiu i bakadam tu ke jing yap brio ye mani wa Ananias sebagai Safira balai nama Petras usnut ho yo mensi mukoi trek ke bora ke bora. Bakini ki armut ki shitinga ki buri i ke tu ke shitinta na ke jing ajo ki bat ki pio i o Petras o beli bishukar yo mensi mukoi ki bishukar yo brio re bishukar yo blai ke jaga jing ya but fio i o Petras ulas dang snot ho yo mensi mukoi ula nang kham snot ho ula nang shai ula ya bero mensi mukoi hadu ni ula nang besan. But nabi puli ter kum to vi yo Petras ba usdaman ajing ikai ke brio kum no begin jit ke brio ke dap do mensi mukoi hagal nang ko ban brio. Figa balang ke beningkong ke dege bayat baru mensi mukoi play. Kila sedang na mensi mukoi. Bar kila yat aga jingya de tijoki. La pin puli Stefan de badap do mensi mukoi. Na pipet de pois Samaria Philip baga Bible kong la lap do Philip at Samaria andre Petros ban Yohanes kilet ye ke ban le yu ban duai ke bangai bagini yo pediang mensi mukoi. Na ka jing sedang do ke jing shakri play hi. Kam sedang nang no kesedang ke berbisya mi Jesus Christ pada dia nang ta kahap bandan ke jing sedang jong ke jing ya lang bat umensi mukoi kene ke ba kene ke ba laban ong no ka kelalong tang ke niam ka kelalong tang ke rukom ladangim dan ya ke jing sedang baniat pada umensi mukoi Fipuli ngini pet kendiat lagi ni gepor sengap akan penivi kani ngalap kadang ke ike ba senutan nat ane fi ngayo ibo Petras uyat kumbalais nem tam ai hadu bong do yo priang ke Pentecost na fipuli ke lenang ke bakendai ki kam ge apostle kani ke jings dang ke jo upol agani ke pola khat yo usol Bau ya kendo yo Jisu agalenti si Damascus. Ukula namadan. Nau yang uyos ngau igu surga jong tuai. Bat nang tu kesedang kejing ya keren baru Jisu. Bat nau yang imachu. Fiyo i nda habau Paul hagani ke Paul imachu. Ka Bible kong ulit poi siapa ke yang kejong utu Simon ma usong ke yang kejong Simon but maaf ingat ulit song ke yang kejong Judas hagani ke snong ke bagi khat ke straight lani ke baik but view kedon ke bas not nak ni Petras usong laisnem baru Jisu Benmo Paul hangi laisni usong agajing duai iman apa laisni but fiyo nda fipuli ngene ke jingja Philip ba dia laisni ublay Ukrainiana nias
Barwana nias ulit chiying jong Paul. Nda ulit uong ikini kiktian ngan puli ni kikam gi apostol. Kalau nang ka bakindai. Pet ke khat ka khat niyo ko. Kum tau Ananias ulit no. Ula runga pa ka ying taba ula bu ila kikti ula ang koso lo parajonga. Tau try u jisu ken u bala pawa me hak ta kalenti ka melawan. Ula pa inga ba men yo pet pat bat ba an pendap ya me do men si ko. Fi iti kumni ru lahap no ni kikmat jung kum sarau bat ula yo pet pat bat ula yen jot bala pen baptis u nda ula bam jing bam la pen shajo to fi u I ba u Paul tang lais ni adin u yo priang yo men sim khoan daga jing duai ga joan yes ki sarau gi hap ni kikmat jo adin kita la pen baptis u but ngakwa ngan pen I fi gani hato kani ke jing sedang jong ke jing shikri blai ka kalong kaya per lesigi nongrim jong ke jing shikri blai hato kaya per ngayo I ba u blai ba start utip ya ke nongrim ba mlong yu pri ula benar ke jing khat ka ba krau kat no kan no u hapan ya ka bandan ke jing sedang ka badai but utrai jisu but kumjuru but umensim ko choblai namar ngan peni fi wat la fi puli ni ki kam ki apostle na kani ngala nang ka bakindai fi la ba ka bible ka ong ka khat ka bakhat pra kumni ru la hab no na ki khamat jo kum ki saro ba la yo pet pat la yeng jot la pen baptis yu na la bam ji ma la pen shat yu fi puli ka babot na to ko tha la dan ka to ni rin ka ula dan rin ka bat ki senrana Damascus di kumni ru la yalap yu Chris sinagak bolong khono blai fi ka ni ka jing tho ni ka klam da kum thop lut iki e bar lesi wat shishim ba galang kumni ba u Paul adin bu yo emat sim ko u shong tang kandiat sngi bagi senrana din ka taw yalap no ha ka jing shisha kat kum ka jing tip u Paul u klam le kum da fi ngan pen I fi gani an pen I fi gani u yo ya ka jing bam ima lais ni lentar u duai lais ni Ananias wan u duai ba yo priam sim ko la pen baptis yo andai nda fi puli na ka Bible pen ngan puli na ka shiti ki jong Paul ka bo tho shiki Galatia kala nang ka bening ko tangini puli na ka khat ka khat san u ong kum ne andai habo blai u la snow ba ubala pen kan tangi ngana du ka kpo ka keme jonga but ubala khat yang ada ke jing ai jo ban pen pau yo khon jo uanga mangan yo itu kana yu haprengi gentle Sisunan ngam chim yeslasyo bat lagado bat isnam. Ngam chim let kiuru si Jerusalem si kita kibalong ki apostol shuwainga bat ingikte. Henry ngalalit no siya Arabia hadin kita ngalalit paipat si Damascus singap ngan puli. Tukhat bapra. Nang ta ndalalais nam ngalalit kiu si Jerusalem man kmi yo Petros bat ngalasa bat u kat sansmi. Ta. Fi ngayo I ki lenti ki jong play. Kilong mayan adu kata. Nga iba u Petros nadu bu Jisu khat yu u ya nadu sedang naga jikla ka bomot. Krempa yo pedang mensi bu khoi. U shong lais nam tam. Balu Jisu. Bat ndala dep kitu ki lais nam tam. Uyok pedang mensi bu khoi. Kasi Pentecost. Bat usakalalang apostol bakra. Nabi berkat ya kini kan nongrim. Hato kiwai par ki apostol dan kiwai par ki syakri ki doktor. Kaya per. Hai kadang kecing per Mario Petras uyok mensi bu khoi di lais nam tam. Kan bau Paul tangga di lais ni bau duai uyok mensi bu khoi. Dari kecing duai jong Ananias. Kaya per kan dia kata.
Henry ki nongren joga jing shekri blay joga jing sedang baniat utrai ki klemi per. Nama piu ingong if you petras usong lice number ujisu. Uporo nganut banong day sim jong blay. Ubakta ubayalam ubahikai yo nubrio. Ba utho ang ni siti ki jong ushi ki galtia. Malapuli fintan. Kalau nang menengkong na duk khol bakatsan. Bawang shisundan nadin mengayo priang yo jisu. Ngakhlem ya slasho bala ka jong kadog snam lani ngakhlem. Ngakhlem na isu shiki para jiu. Ngala ino baro. Ukhlem ni kiuru si Jerusalem. Bani wat ikita ki apostol ki bala usua jong. Andai nganut ban ong la ra ya udo mensimu kuat. Bawang let no asya Arabia. Shiki kinja riklawa Arabia. But nanta dia bawang pulut por ci Damascus. But in the puli na Bible, hadu laisnem kanti. Naladap laisnem adin. Usalit kiyo si Jerusalem. Banikan do yo Petras, but ikiwa yung apostle. Kani ngalam, kadai kalinti ka jong play. Kabamayan. Kani ka laisnem. Kadai ka bangayo kadai ka bakordor pala. Paul, wat la daw yo man sim ko tanga di laisni. Joga jingla ka bamot. Penban uhaplet shong Sheriklao Arabia. Laisnem. Kaigadaw, namar baro kibamut ban shakri shishayo play. Compare Yeshem kumno yu jisu. Upetras Yeshem dakikamba ag pung Nazareth. Uhabaniat laisnem, but usayo yung mensil ko. Upol Yeshem yu jisu galanti sa Damascus. Uyo yung mensil ko din laisni. Tangba uhapsyo. Sa laisnem agarikla Arabia. Namar baniat ban mensil ko. Kadang kam baniat na du masdam. Bangin snot ho yakilanti ki joplay. But yakilanti ki jom mensil ko. Fitib hadu kat no. Kadang ka jingta. Yang ang basyakri joplay. Mga kren ni gani. Mga yo bamangi minta. Daki paus nam ngi syakri joplay. Kalau ka ba adu kata taban snot hulut yakilanti ki joplay. Kalau ka ba mayam kani ka jing syakri play. Kani ka bangim snot hulut yakilanti ki bangiyat. Bat ngakwa agani ka por bangan ongifi. Kadang ka ka ba uplay. Ukwa yang iway piway. Ba ngitay bandan ka jing sedang. Haka jing day baru play. Haki ba. Lakalang haka jing sedang jong ka jing kelaka pamat. Ngitan ka manadan ka jing sedang ka baday. Lakalang haka jing sedang jong ka jing syakri. Ngide manadan ka jing sedang ka baday. Lakalang haka jing day baru mensi makot. Ngide manadan ka jing sedang ka baday. Namalala kamdan ka jing sedang ka baday. Hau mensi makot. Lelay. Nafiya chikmat pinapan ni tray baru mensi makot. Kinsadan ki jing cha ki baru mensi makot unyalam. Kinsadan ki jing yakindu ki baru mensi makot untray. But ndaw tray haga borba ka jang ula da fimdan ka jing sedang ka baday baru mensi pin klumar tiyam. Kandan ka irka ika ba kata ka jing syakri play. But ngayo iya gani ba haga jing day ba ka jing syakri play. Ni do no ya ka jing tray ka jang mensi makot. Haga jing syakri ka jingi. Kadaw baro kaday. But nakaliang jong ka leadership. Kinong yalam. Nda haba ki klamiyat baha. Haka jinga day bat umensi makot jong play nadu usdang.
ki klemyo jingi kai sugi jai haga jingi dei ka ba malaga singi ba no mensim ko penio I ba nda ki pa isha ga jinglong nong yalam ka ba khamakhi nda habo play utrede ga bor ba ga jo ga ru kom pero be ka pa ka por ka ba ki nong yalam kim snow toilet but ka pa ka por ka ba ki kangla dani kimla shu ya ka ban snow to ya ki ru kom tre jo mensim ba ki shim ba ga de ga ba bakla ba ki klem tre shu ban play do ya ga bor ga jo play ga jingi sang namar bagi perkat bagadai babakla mdei setia ga babakla ndre ga jing bakla ga jonki namar bagi klemya ne do besdang baro bensi khol kimla sotho ndaw tre ga borba khamshide nag daga daw fin sayo I baga jing shekli play kan ma bani ga banga kran ga dai ga kwa fin snga ba pi kan ni ga jing tre kabangi ni ngim tray mangi ni tray apa jing lam jong ben sim khoy but walit mot bo ben sim khoy ule kom jolo udan ki lenti ki ba mayan ki ba per ki lenti ki ba kraw ki lenti ki ba dap daka jing kraw go jo but lada ngim sha hikai lada ngim dan hakata ka jaka ka jing sedang ga badai nda habangi la yat kham shi khmat giliu haga jing dai ba ben sim Finyu I bahkan poi ko por ka banginum la ban kontin lane ban ri yego to jing trai ka kraw ko jong min sim ko namala da ki nong elam ki khamiat ne de busdang baru min sim ko ki num so tho shide bat yego ne ka tin ga bang kran bat ba yego ne ga bang kran ngan pen I fi ne ka por snaba fi ka jing snout kho ya ki rukom trai ki jong min sim ko kam de ga balai pulia sha yang ngan hikai ta kam sim de ga ba pilet pulia ngap ni ar dore ga jing pulia henry kin ma ko jing trai ga jong min sim ko kam de ga balai pulia o min sim ko pimla pin pulia yo min sim ko u de no hikai un hikai fi haka jing ya din ti jo fi ka ba malagisni hayeng jo fi hakamra tia jo fi hayeng chet ja jo fi haka jaka duai jo fi haka jing le islak jo fi gibril haka jing le jing yesen haka jing le pet yiga kam ko jo blai shi jaka ki ba shikindom shi jaka ga ba pe min sim jo blai hikai nam ta gibril mikai da ka ba pilet pule naga daga daw dan gibril ba kwa ban long agini ga puthe ban ya ba min sim ko ki kwa daga balet puli krem da tre ban shaikai hau min sim ko haga jing shikri ga ba malagisni fini I kampai shano shanoro namar ka jing ya lenti ba min sim ko ui kai sugi jai le duai ga ki yeng fi yu min sim du ble tre kum to ka pelingo ifi ka jakum ko to ko par ka yeng ka pelingo ifi Filet sa ko igi yeng na ko igi por na ko igi shnong gandong ko igi shnong gandong na ko igi jagasar ko igi jagasar fi yeng to jaka fi kren ka langkum to hang to trai kum to hang to klem trai hang to trai kum to hang to gi min semba man ki trai hang to gi bor jing dom ki trai kata ken kede ke jinge ya lenti baru min semba ko da ke jing ai igi jo trai nga kren ni ne la shakri khams lam ngayo I kajing hikai gajo min sim jong play nga nadu bastang kalong kordor do matan sungi nanga yo ikum no gi brio ki klan nanga yo ikum no gi brio ki kirtat amadan nanga yo iteng teng gi brio kum no ki lenyar ba ki telun na po madan ka nda akitu ki por nga kalong klumar ndrei nda menta gi ni gisni ngalas ngotho namar kala long kajing ya dinti ka ba khamjrong hakitu ki por nda ngayo asngaw gi prophecy gi ai gi brio nda ngayo asngaw gi jingdu ai tule gi ba mi na gi brio nda ngayo I gi rukom trai gi rukom le ko jong gi brio ngatip ko to ga dai no play ko to kam dai no min sim jong play ko to ga dai no min sim baman ko to ga dai na gi min sim brio fi ki tagi di gi jingya linti gi ba
ngakwa nganong finumio ada ka bapi puli. Sorry nganong ifiga tangktian. Finumio ada ka bapi puli, fio ada ka bapi experience. Haka jing practical, haka bapi lek chiki jing shikri. Tagadaw ublay, ukwa ini bagin ka jing sedang kepada haka jide ba naman siya ko. Baru ni hika ingi, daga bagi sedang maniay, daga jing snoret na rin sedang maniay ne. Bat ngakwa bapin snot ho igane. Bala rabu yepi bapin dan nak jaka kabahaka nuku jaka kabala bu yepi. Yai ne ang ta swap kumo hika yepi. Nang to unra yepi sukijai. Bapin poishi ki bentag yung khamsalor. Ngini petang ini ke jing hika piang sisisian. Bat nganget kalang ke jing khu yepi. Tengini tuai no agani kapor. Kupanga duai agani kapor nga aimo yeme. Bame hika ini yaga ketian ke chabe. Pada playing at a dry kerpang. Mamen perlong ke dry bagan ke jingi kai kan yarap. Ye ki popon ki bomot banlong banyaj kamat. Bakinom shakri me malumala. Babaki kwa mamen pendan kam. Hikai ki ko try. Bagini ay ne ban me. Try ngi aisha me ka bro. Aku kerteng ka dong chi sungi duai. Amen bad. Amen. To blayin kur kui fi ko blay shibo.